GDP bro asin sa bangajob ya kan meli election so medbak Presiden jongga UDP but Chairman jongga DA so KP pangyan Presiden jongga SMP Sekretari jongga DA kitkam jongga DA baro ki MLA ki Minister bodon lang hakan ngapon pemerintah ki MDC ki Bahi Hasem ki kitkam jong baro ki arteli ki parti ki press bat ki media nasuman ay kuble pi lang baro hakan ngapon pemerintah ngadap dak jing so komen bandor kat hakani ka lempung ke pemerintah ngaso phumut adu kata-kata bangan yo sngau ye ki jinkren jong kinongelam bahasa khmat jonga ki bala aibut aibor ki bala kerku kerdo but ki bala ai mensim ye nga adu kata-kata habang aphaidin ye ladi salah kejong ka jingim ngani thu phi dak bersai bangam ju poi perkhat ka jingim ke jonga ba ngini olat ye kum gani ka por bangini olat ye kum gani ka kabu ngam semla mudur ba na kinong yalam barang ba jongka RDA jong baro atli ki parti pin ibit yanga banlong ukurtung bandia khun ya kene ka MP election na ka Shillong ST parliamentary seat ka Shillong ST parliamentary seat ka diga wei na ki constituency ki bahaki por ki baladep kala sei ya kita ki riurang ba ki bada khrau sisa kasan perkhat ke jongki banyasai na benta ka riba ka jamriu banyasai ya ka jala bat ya ki isu jongkari India hi borokoi hangthi hapo darbar parliament bat nga sothu biang-biang bakat kata kaburum ka ijot jongka Shillong parliamentary constituency bangan kit hakalung haka terpen ke jonga kalong ka kabangan da sokia adu kata-kata hanre gadon ke jingkermen ke bakrau bo blai trai kamrat nong bu nong thau un don rong kat lang bat nga un aya nga ya kata ka jing start ya ka jing sempang un aya nga ya kata ka but ya kata ka bor bangan la ban kit ya kene galong kor ka bakhya jong ka jep riuhi barokawai ngam samlatip na kanu ka benta maphi ki nong alam phi pensong nong rim ya nga bangon long ukortong jong ka abi Kalong tang ukun suet ukun rangli bom samlodon ya kanu ka political background taying lesem kani kapan pau sai baka jingjit ke jong phi nga kapan pau sya ka partai hi barokawai ba phidei ki parti ki babu akhmat ya uduk usuk ya urangli ujuki ukun suet batang suyo watang ya kani ka platform watang banyo ya kani ka burom kala dei ka jingjob sisa bat ngakula rapi kumbo maphi pelabu akhmat yo bentuk yo basuk yo khun rangli ke chuki ngan continue ya kan mission jongpi banbu akhmat ya ki khun suet ya ki khun rangli ya ki breu ki baduk ya ki basuk ladanga ngalong kumu MP jongka Shillong parliamentary constituency bila pensong nong rim nanga lesi kumu nong elam jongki seng balang bangat sim ya kan kalong kor ka pemerintah ngalam seng balang barobor ngidei kinong kentho ki jongpi ngidei kinong ben ki jongpi ngidei ru kinong peni bat kinong trelang bat pi ka jingjit jongpi le se do breu na kiseng balang banwan syakane ka benta ban mi khmat na benta jongpi syakane ka election ka pen pausai ba pi sotanan ba pi ek ba pi jit ye kita ki breu kibai ya kata ka constructive opinion nakawai ka por sa ka por lada kiseng balang kijongi da ka buram ngim don rangkat bat phi menta barnopat ngin lek nang ni sakma lesi phi pensong nong rim nga lesi kumuwai na kisakri barit joga balang banyakit ya ba ya kan galangkor kaniru ka penpau ya ka commitment ka jongpi bapi kwa banyan nang ni sakman hakalenti bau blai trai kadrat nong bu nong thau bat kinong sakri jong balang kinadon benta ha ka emlang ka salang kinadon benta ha ka senses khadar ban pen khuj ban pen bha bat pen janai ka khuble shibun ne phi ki nong alam jong baro atli ki parti ki bala ibit ya nga ban kit ya kan ka longkor bat nga ai phi ka commitment balang ba kini ki lai banai tam ki bangin sayat ka campaign ngan ai ka 100% ka ba mga ngadon bat nga kbilenti lada mga harakat batpi ginatray sitom
hakan ni election gin yok he yu so jong ka jing jong ngalarai tang kawai garai pada khamat jong phi kinong elam ngala debong bangam kwa ban jon haka politik pada ka sin ningkong ka jonga banga keren lang ba kumunong san hima bangan ben ngan kan tho ye ki wei ngam kwa banele ya kan election dakaba kadau ye ki jing duna jong ki wei ngam kwa ban pen tho bre yano re ka wei ka banga larai jumut bat ngaso tenat ya ka bama phi pila kersan kalong banginia syakane election dakaba tarwa ye ki mat ye ki jura jong ka jet ru ka jongi bat jong ka jong parari bai ngakwa ban kersai baka jat benriu henyo trep henyo skum ke jongi kan sei tangwei ubriu uban mi khmat syaka doror ba syaka parlimen ladangi pensyong nong rim banjit yo tau nong mi khmat naka jingbang jong ki jing ruai ladangi pensyong nong rim banjit yo nong mi khmat daka jing sngau niam daka jing sngau than daka jing sngau bayi ngasem ngila bakala nadu pasadang Nasyo tenat bersngap ya sibun ki jing ruai bang ekipok kit riang ki nong ruai bakinang la ban kentiu ya ki jing ruai ki babang hakaja perlu ke jongi hamrai kapor banjit election kade kapor bangin persyo nong rim daki mat bat ki jura bagi jing terwa ke jonga sapi kelong ko perarbi ngin ya pai sa ki mat sa ki jura ki bo mangi kum ka jai penriu ni haban kit nang ni sa kabang ban pensngau sa dorwar ba sa parlimen om dei tang kiri India bakan sngap ka perthei hibar ka wei ki haban pai khamat sangi kay ka ba kajay penru ko jongi ka terwa sa ka partai kay ka ba kajay penru ko jongi ka terwa sa ka peace and security jong ka partai hibar ka wei ni haban perkhat sanibha haswa bangin rai hiu bottom yu bangin press akan digapor ka pamta bangi haban penkentang nya lade kadi kapor ka bangi haban perkhat ba swaban rai parari beit ngesat yoi man kapor bayele MP election kadang katon au kalong ka ba duna du kata lese kala bandai ka daw bangim sothu ba ya ka jing koridor jong ka bor jong MP lane ka jing koridor jong ka bor jong ka parlimen bun na pedeng jongi ngim sothu ba wat ya ka jing koridor jong ka bun parar beit ngania thu MP bakani ka hok ka bang manga ma phi mentang ngiyo banjit ya kinong mi khamat kam sem la dei ka bangi sio e ki riu itri ki khla ka wat jong kari ba ka jet riu ki layap nam ta kan ka hok pangin yo banjit ye ke mene ars pa slam kari India kaya khun persya ya ka bilan tang bon yo ya ka ne ka jinglai lut banjit ye kinong mi khmat hato ka ne ka kamram jongi ban khendau thala ya ka bangin su ya pen ya ka bat sipila arpila isa bangin siapeng bat sipek arpek bat sanspa si hajar ukiang nung ba utirot sing kiri khrau jong kari bak jem riu kisah yap kisah jenjar tang nam ta ka ne ka right to vote dan ne kata ka self governance dan ne ta ka swaraj ka bagi ong kata ka jing sensar dai ladi lada maki kila IT la ka jong im kadi kamram ka jong kadi kamram ka jong phi ban pension no rim ban im dei banjit ye kino me khmat ka jong i da ka jing kende da ka jing long emotional but da ka jing sngau ki bom la bantai ya kari ba ka jet lu jongi tang kan digawai ka bang skwa banong baka kamram jong kinong elam hakasan hima sima kalong om dei banlit pen sngau ho pat ba ya ki jing e kadi ban sim jingit kli haladi ban pet ya kita ki jing e ladanga ngalalek syabaro kawai ki benta ki bayakni yo put usam berkasam ngalalek dalam kajong kamet kumdong ngelang sang balang kamdon syo kawai ka jaka kamdon syo kawai ka sektor ka bang ampat syo yu kejat kalau yu kejat ya baro badada kita ki jing e ki bagi pat pa ki basa kau put ki pensngau yang bat kumunong ngelam san perthai ngalit pensngau kalai kita sin pat pa kamdon jumut yang kumunong ngelam sa himat semua kani ka kamera mo junga ban sim ya ka jingit kli ban penbet ya kata the first duty of a leader is to be a solution not a problem teller ngan sim ya ta ka jingit kli ba ka jingit trelang nang nei khamat gin mat ngin wat ek ta ki solution kumno ban penbet kumno pen ba ya kari ba ka jek mo jongi nadu basdang jong kari India wei na ki mambo jong constituent assembly ulah dabong baka don kecing deko hakariti penyekam hakajing adai berkari India batni haduk metang impat syamla salf ya kata
Kadang kamram ke jongi para ruit nang ni sakaman bangin penbet ye kini kijing deko kanang ba kapateng ban sawan kapateng ban sakha kanong pai sangi ban ong bajin dang ila ba penbet ya ketu kopor nginom bakalak menta ila dabong balai ti hanga bangan spelau ye kita ki isu ye kita ki mat ki jura ki bana kalian jong ka adi ngin terwa sapi jong upai ba haswa ba pinrai yanu ba pinjin ngaswa ban ong ngapi da kapasai wat nom jit yang namar ba pisau thong ba pisau dong so than wat nom jit yang ba pisau ba dei parakut wat nom jit yang ba pisau bangidei na gajuk kaniam jit yang da ko pensong nong rim da ki mat ki jura ke bangangan sa terwa sapi nang ni sakmat namar nganom la balik keren ya kata kajing ke jonga parlimen ya kayin kasem jonga nganom la balik keren ya kata kajing jonga la kajong ka balang ngatai parlimen rei kawai ka bangan let sa parlimen kolong ban keren ya ki mat ki jura ki bakajat pedu gajongi kadihok ban yo nganom la ban keren lut ya baro ki mat ki jura la dengan keren kan simpor ko basau kan tai ye hanrengan keren ya tang ki benta ki banga ngasngo ki balong ki badon kame bat ki bakham thamai hakan ni kapor ka bumta ki mat ki jura ki bang uput usam ka jingdawa ban penrung ya hati ketin kasih ya schedule ka jindon kampon yo ialah ka jong ka kadat karoi kapar bat kumta terter kinde kimat ki bangin sanang ya peteng ban keren nang nei sakman kinde kimat ki bangi dang hap ban yakun nang nei sakman ban pen urlong ya ka Kiseng balang bait kawai ka apil ka bangi kwa ban apil sa phi kalong kani nakapor sa kapor habang idon hakaseng balang ngisa jaong bangim don kita kibriu kiban keren hangtai apo parlimen ya kijing angnut ya kijing tharang ya kijing kwa jonga ko handen ko para bait bab hidang don dak seng balang menta ngatarwa ya ladi bandong ngangan dei kesur ke jong phi atau pinai nem ya kata kabor bangan gerak ya kisur ke jong phi te po parlimen ngan keren ya KLB ngan keren ya uput usam ngan keren ya kejing pendrung ya ketin kasih sedul ngan keren ya kejing tawa ke jong phi nam taban yo separate kadet bat kiwei ai yang tang ya kabor ngan keren na beta jong phi bat mentala da ma phi phi ki usurok ngangan ya ki te po parlimen Bro si katang ya ut malung Bonom dan basuthu ya phi bom dan basuthu yang ikiseng balang menta ngaladai si menta jong kaseng balang bat ngasuthu biang ya kejing kia ya kejing angnut bat ya kejing terang ke jong phi kijing pendi ke ba philasong ulati uba philamat kijing sak thong jom ki polit ki ba pihak ban pedret na kawai ka por sa kui por ladang idon ke jing ngasuthu jengmut menta ngila ban pen kalai ta ki vision ki jong phi into reality in penting na bagjing sya sitom ki jong phi ki kes ki ba phi kit baro siranjan ha ka jing em ke jong phi kumbangaru ngakit menta siranjan ki kes ha ka jing em ke jonga ngide ban penting na bagini ki jing sya sitom ki jongi kin poi sya ka jing job nam ta kari ba ka jek melu jongi kawai na kimat kibangi kwa ban keren hangtai po dorba parlimen ha ka badai ban ka border international border kuma POE banadu bawanra ya ka 100 amendment to the Constitution of India ban ya panbai yo put usam hapadeng jongka India ban ka Bangladesh lengba ka mekhalia sektor ilei ba ki breu ki jongi ki ladu kuma sispa sanpau yat na zero line hatamabil Badauki la sya yang iban fence na zero line kat kum gani ka amendment ba sispa jong constitution ka jingkali ya sarkar India kalong balai phim semlasa ban fence na zero line ya ki wei pat ki area kadi ka kamram ka jongi ban penbet ya ka ban ada phila kat ba phimla ban penbet kadi ka hok jongki trai muluk kadi ka hok jongki trai jela ban penting kena ba phidei ban ai compensation ka bati kena syar ki beri jongi ki balayo phinomla ban Siu compensation tang itu ibenta ba defense pihak perlu bensiu compensation ya baro kiwei ki benta ka commitment ka baar ki bana kalian jong ka adi ni comment kalong bangide kena baka jing ya karen nasuk apa dengan HNLC bat ka sarkar India bat ka sarkar Meghalaya kan poi psychological conclusion ka badan jingot
pensim ya kata kecing kli bonong ya ki perari ki perodo perasnam ke jongi ki balalen lade nang pakai Chelsea ke program ke jongi ki mat ki jura ki pakai Chelsea ke dawa hadu mata kadang dai ke political issue but haba kadai ke political issue kadai bendon ke political solution ngile pensim ya kecing kli ngilem kuasu bonyo iya kecing Muslim ka celaka jongi ngem kuasu bonyo iya tu kecing pentrim hari tangkan ni kawai ini pensim kecing kli baka sarkar India kade buram ya kane sing igri ka sarkar makhlia kade pentikna ba kajing kun namta ban penpha ban kentiu ban penne pensa ya kari bat kajat ru ka jongi kan poi sya kajing sutu jingmut kabenta sakawai kabenta kabana kalian jongi tangi ki bakham thamai haki agenda lani haki isu ki jongi sakawai kabenta kaba mengingi kwa nakalian jong ka ADA ban keren namta kali India hi barok kawai kalong ban penklan ya kasensyar khadar ba to strengthen ya ka demokrasi ki jongi hakano kadur nginang penklan susu ya kasensyar khadar ba kawai nakijing deko jong ka representative demokrasi kalong ba haki ba hadin bala job hadin bala dejit ya kemale ngimedon bentashu syakal hakal legislation ngimtin syu kemale ki anya yu kinwandra teng isu yu wandra kabil ki wandra anda lapas ka syukut no unta kedi ka commitment ga jongi bandawa na ka sarkar India hi barkoi bandonno ya ka constitutional provision for pre-legislative consultation kamut iyo kani kabumut ba kanu ka bill haswa ba ka parliament ka legislative assembly lane ka dis council kan wandra sa ka dorbar thongan ka de ka kamram ka jongki banbu ka public website kanang bagi pajba kinyo banpek yaki kila banai jingmut yaki batay tang hadin kata pisala ba introduce hapo parliament kalau dia kapor yang i ban klan ya kesensyar kadar paiba nilai WI hakini kisau santali kisnam teng WI bakasur ke jong paiba habun dali kijala ka syaset no hado syaset hau nominal head jong state governor kibil lapas kidon ki state kan tu api kaba kini ki state ki haban lek hado supreme court watang banyo ya ka asen no governor atau kam semadai ke por yang ini bangin riluk ban review ya ke constitutional provision halor ka appointment ka rule ka function jong governor kan poi ayu lada kan poi kata ka state ka baka jela ma khlia ka jongi kan pas ya ka budget lani ka money bill governor rumsan dangla wan siu ta wan tulak ro kani kata ka constitutional provision ka badan ka jing deko a concern ka jongi ban kani ka kamram ka jongi ban terwa sa ka India lada yu president laban impeach daga parliament balay yung governor laban impeach daga legislative assembly kalau day kapor yang ni ban pentik na bakum kini kijing deko ha concern daga India ngin penbet ngin penjanaya ka kanang ba kajing ma kajing mensau kenamla banwan ur bat wan hab hangi kalau day kapor Bamangi kum kajai penriu ngi hapan keren ya ke misuse jong ke sedition law hakari India hi berokoi. Ki media, ki press, ki media, ki don ki batang ban ai kawai ke tweet la sha thep sedition case. Ki media ki tang baki keren kan katai la sha thep apo ba UAPA acts. Kade kapor yang ngi kum ke Democratic Party ngestenat baro atli ki parti ngi ki Democratic Party bangin sedak bangin yang nam ta ka hok jong ki whistleblower bangin yang nam ta ki hok jong ki media kanang ba kum kini ki jayan ki ba pentron ya ka hok ben keren ya ka hok men penpau nginom dom khoi terlat ngaloi i henrau ban ki breu ki belas dang ban keno yang da kum ni da kum tai ka commitment ka bangangan ai sapi para rabi kalong compare ki keno da kum no da kum tai yang kawai ka bangam dei ban le kalong ngandom IFR persya bi pidon ka hok ban keren pidon ka hok ban kentho la dangila ban sya ngin ye sya udon we rurang ba o pyong baginong klau kilong ki barben sedi do mangi ki maram le nang kham barben susu
Ngini ai sa, ngini ai kan tho ngan sim ya kijing keren ya kijing kan tho kijong pi tangkum kijing ai mensim yang bangan tri bha shosho ladang alangat lai phau sau phau tali kikes na benta ban keren nang ta kaje menriu kampat biang api ban pensisa bang e ya kari bakaje menriu ngan nang sim ya kijing kan tho jong pi ban penjanai ya lade ban perang ya lade bangan long utau riu ikri ubajanai hangi kristan kijing sa kan tho kidai tang kijing tes ke bau belai un tes bat angai scam bau belai unum tenju yang palak ya kijing la jonga ban ya syak ya kata kade ke komitmen ke bakum unong yalam jongpi nang desa khamat ngan ai komitmen bat nalor kata ngapdiang ya kijing ben kijing kan tho ki jongpi nalor kata ngan pdiang ya kijing pendi ki jongpi bat tang gawai ngan ke jengmut haladi kolong lada bun ki nong ben ngasno thu bangadon into a right track ban kadi kamram ke jonga parbi ban shimi ta kijing kan tho jongpi ban penjanai ladi khnang bangala ban long usyakri ubakamba ban wakam janai na banta jongpi parare me ko nga kabang sultanat isiem badan barim jong ke CDC lador kat lang hang ni kawai kabangala kalarung hagi jimot jing perkhat jonga bat kawai naki mat ba khamat tu nang ne sya khamat lada jia bangalong kum MP jong pi bangan le kalong ban penti kena ban pen klan biang ya kasik schedule jong ni kaladon sansnem kum legal advisor apo ke CDC lada ong ki MDC ba Paul ba Titos ba kiwai ki MDC ba jam badan ni so bah draft bill lakiu lupa kakti ban draft ni tagi bill balai lakiu lupa nau balai lada mon no governor khat sansnem ru ula ban set ha tu duli jong kaya ki bill jong ni kipun ba ki bill ki ba ka KCDC JCDC garuhil atau mau council ki bill ki ba biang ki bom dan lapso ban wadong da kum ni da kum tai subu kai atau kam ladai kapor yang ni ban ong ya ke sarkar India haba PI bor ya ke district council di jongi ban sna ai ya kata ka ai ke bati kena kade kapor bangin dawa ya ke sarkar India ban incorporate lan ban pendrung ya ke menstim jong ka artikel ke ba arspa jong ka council India sya ka sik schedule ke jongi kanang bagi MDC badan borom jongi lada kin wanra ya ka no ko bil kin wanra da ka confident ban maong bakani kaan kan yada ya kari bakaja mru jongi kani ka komitmen ke jonga ban le pha ya kari bakaja mru kim so slur ko om disi bran buram ngilatip adu kata teng la shim ya phi tangkum kum ka sub department jong ka DCA nang ne sa khamat tong ni netrelang ban pendi kena bama phi pinyo ya tak bor ya dari ke bati kena ke ba kama phi bat ya tu ka sti ban yada ya ka jam mru jongi pin bat da ka jing so slur tong ni netrelang menta ban pendi kena banginyo yang sik schedule ke baklan bat ke bedak pura ngam terwaya phi ban bujlino yang ka sik schedule da kawai ka artikel ngam terwaya phi banong ngin pen klan ya kaneka benta jong ka constitution ya ka balasando do Reverend JJM Noklosroy ngin pen klan ya kijing tuna hangta kade kawai ka jing angno jomai hoping ban karek ya ka ya kijing bakla jong para khat RA hadu ka jing em ke jong i la sa khot do para khat RA mo ba pangyang kade ke kamram ke jongi ban penti kena bangin penbet ya kane ka benta hakano kador ngin penbet da ka ba penti kena kino ki subject kinne no ha ka council but kino ki subject kinne no ha ka state government labiang katu ka jinga tunju bor hapadeng ke state government but ki council ka jongi kade kamram jong parliament kade ke kamram ke jong pi ban penti kena bakung kene ka jinga tengku bor kan kut no sakawai ke benta ya ka bangi jing penbahabat penjanai ya ka six schedule ke jongi kalong ban pendik kena bagi snong ki jongi kinyo ya kata ka direct funding kidon ki snong ki bah ka jinglek ya kendu jonga agene ki singi ki ong lakhat san snem ngem semlayo watang ni skim rengai na MP na ong ya ki pinyo na ken un ai tang ai dong ta la so ko ba kersan ma Vincent pala tenre nga keren ya bijing sisa bakat no uta MP na MP lat ula benno sa kisno kita hari tangkaw ke commitment ke bang kawa ban IAP kisno kolong jadi ke kamram ke jongi kum ki MP la dei bajia bang job
Bandawa anak sarkar India, banaya ka direct funding sa kisnong kejongi lembaga artikel aspa prapau jong konsen India, ban hakata kapor kisnong wat ada pimtre ban lepan ru pinyo hi tik o order ha kisnong kitau kejong pi. Pim don company itu MP, pim don company itu MLA, pim don company itu MDC, pinyo ya ka fund kejong pi ha kisnong kejong pi. We will depoliticize development in the state of Meghalaya. Commission kalong bendi politicize yang development ha Meghalaya. Tangbom itu MP atau ndungno ya kiro kipar kata kabom la alang. Ban ngila ban le kita tang ladang inang ban pendek ya kapara enriu jong kasik schedule. Sakawai ke benta ke para rebi kaba lada jia bangalong kum MP jong pi ya kabangan sim kia kalong bangan ya keren bat ke external affair. Jong ka sarkar India banyada ya kijai penriu kasih bat garu ha Bangladesh. Ki kasih bat ki garu ki jongi ki badan ha Bangladesh POE ha ki press ki media nakapor sa kapor ki sa thambor. Ki kasih bat ki garu kide ki indigenous people ha Bangladesh kide ki trailum kide ki trai ya kitu kilum kiwa. Kadon ka agenda jong ka negari ban push da ki wai ki jai pendiu hakini ki rilum kade kamram ko jongi ban penting kena baka sarkar India ka ban keren ni ka Bangladesh bakim dai ban penting ya ki beru ki jongi ki basa Bangladesh. Nolor kata kidandon sibun ki wai pan ki mat ki jura kabang akwa ban keren sai hang ni nado kado nut bat nado ka mensim ngakwa ban keren na pida ka basai bat kendai terik habang ia syong ban ia peliu jingmut ia kani garai 100% kelarai bangin le ya kata bat kata kalong bakar di kan opus ya baro ki Hindu tua ideologi hakari ka jongi nginom sya ba pin kam dong babdo masih jubor nginom sya ba pinwanra ya kino ki anti minority law and policy kelempor sya nginom sya ba pakren Hindi jubor yang ila dang ngimon nginom sya ban pinwanra yang kata ka one nation one culture nginom sya ban pinwanra yang kata ka one nation one language ban nginom sya horkit hodan ba pinimpos yang kano kaniam ga jopi ha ngi mengingi ke regional party bat kum ke regional party ke basut tanak kolong ngila follow barok si kata ya ka siglo ideology hapo la ka jong ka jala bata ka ne ka ideology hi ngin pen phalang sya ka wai ka ri India hi barok ka wai kano ka baba penbor ka baya ling bat sya ka Hindu tua ideology na ka liang jong ka ADA ngilong ki bah khmat ban ya keren persya ya kata nolor kata parari bai ka jing sisa baki don kita kiken hun ship niam ngamkwa banjer kerten yang kaniam ayu kibala thambor bat kibala lebor ya ki ying mani bat iki jaka kentang kalen jong hari India kaladai kapor ladai you father Stanley pitep de ki kendon jong uleno hato kam sem ladai ba pitep de ki kendon jong ka UAPA jong ka national security ya kitu ki bawa ya tu kalama rong so hagi ying mani ki jongi Kali kapor baka sarkar India kan sedang mendeklar no yakini ki extremist group ha ndo hapo juga UAPA lada pilaken BI ya shibun kali kapor wapin ken BI ro yakini ki extremist group ke bala thambor ya ki jing mani ki jongi lada pilala ban tep NSA ya shibun ba ki breu ki bapan kelumar kan wapin tep NSA ya kitu ki ba thambor ya ki jing mani ki jongi kipenken ya gajuk kau gindawa bak sarkar India kan sna ya kata ka special force ban yada ya gijing sya thombor jong kini amritpat agari India hi barakawai enough is enough tang namar pihe pat kamut bapila ban thombor ya barak kata ngi ha ban kerensai basa kawai kabangi kwa ban kerensai kolong ba nakalian jogadi nginom sya horkit hodan Bapin identify minority status based on state. Kajing persyang banwanra minority status. Dah kamu pensiun nong rim halak kejong kijala kanong nginom la ban pediang dalili ru. Kam minority status kumba kalong nadu baseng ya kari India nadu piwanra ya ka national minority status act kalong banra hakawai kari India hiba koroi ngikwa
banyoi bakum kata ka identification ya ka minority status kadi banne hakabi India hi berkoi ngin object pat nginele persya ya ka anti conversion law compare haka jings ngau ka jonga kanu ka party kabadang yadon bentahi banuan ra ya ki anti conversion law ka India kata ka party kanong la balong a truly secular party bun na preng jong ngina suthu bakla banong bale si batang party letos ubanuan ra ya ki anti conversion law kata kalong gajing bakla para baik pek bah puli bah mano ki party ki melawan ra ya ka anti conversion law bat kawai ke diga party kti ha Uttarakhand mano bawan ra ya ka anti conversion law atau kamdai ke kongres kumongong ang kwa ban kan tho kano anrai ni haban kren bat ya ki jinsha da kumno ke party ke bakam meladi bakadika secular party kan introduce bahkan pas ya kan anti-conversion law hakawai nak state ke bamaki ke sensya kane kalong ke bangin numla ban accept horkit hondan dalil lilu ya sakawai ke benta ke bangakwa indigenous religion ki jongi kin yo ya status ke bamaki ki deserve ban yo misal ya keren biria banong bah ke sensus menta yu ba kong ru ladon lo jong kolom bentok mo transgenders ki third genders hatu kam semladai bandon la ka jong ka kolom ha ka sensus ye ki trai muluk ka jong ki badang bat yang dam tenrai ka jong balai pi shu pha tho pe others laso ka bom don niam de others kadi ka kamram jo ka sarkar India ban karek ya kadi ka mistake ai ya kata ka hok jong kiniam trai ki jong la kadai ka sengkasi la kadai ka sengrai la kadai ka songsarak la de kanu kaliam bapin ai ya kata ka hok kadai ka hok jong kiniam trairi ki jongi banyo ya ka minority status kumbayo kaniam Kristen Hindu Sikh Muslim bat ki wei kadai commitment ka jongi peladangi poi syate po parliament ngan pensngau ya kini ka sur ka jong phi ngan pensngau ya kini ka hok ka jong phi hangte apo parliament kumbangong phi anong kwa shu ban keren yeshibun ki mat yeshibun ki benta ngan sa persyang ban pensngau ya ki wei ki mat limba ki wei ki jingalang reitang kan ka wei ka bangakwa badong napi kokonong elam bait jong ka UNP par ke JSP hakane ka por ka bamunta bangan ai khuble ya phi ba philajit nga kumukurtong ru ngampat sunang nganai khuble kumno menta ka sngi namar lasai ngan sathlia biang ya phi bong yang inle umta Tihan wat la kata ngai khuble ya phi ba phila ibet yanga banganlong ukurtong jongka adi ngai khuble ya phi bala phila kitpok kedruyang yanga bangan yeng ya kan election hari ngakwa ban keren na kabasay konong yalang bahit jonga tang mga marway nganong la ban poy sa katong hari mga lembat phi da gajing atrilang rengkat ngamdon kanu gajing artatin bangila ban kenjo sa katong keladon sibun ki priori ki trai muluk keladon sibun ki kun nyotrep keladon sibun lesi ki briu na kajak briu acik ban na kiwei ki balang nut ki bala tharang lengba kini ki lai pusang tali ki senam bagenyo ban saibiang yo umpi trai muluk na kaliang bajonga along balakloy ban trai mit bat sngi nam takane hari tang kawei ngi skwa madong tang mga marwei lesi nganong la ban kenjo sa katong kumta